Hapdeng ki jingmi kubor halo ka jingthmu ki riungai niam ki bathumu ban penlong le niam lani ka yatra hakram mau jumbun ka balami ru ka jingpersa ka bajur na ka dorbar snong mosnram na lor ki we ki kanhon na ka liang menteri bdekhmi yakna tourism ba poling do ula ai ka jingkersan halo ka senjam ka ba ka dorbar snong kalasim ban omsha ban penlong ya ka jaka mani blai hakati ka kram habakran siklar thai kubor hakano pai singi ka santarik na lar arjar saw uba poling do ulong ban pen kala jaka le niam ya ka te ka jaka jongokai kan long ka jingdo nong ka bakraw ulong ru ba kinu ki rungit niam kila ban mani kat kum ka jingai ka jungki hanrei ka te ka kram kam dei ka jaka mani jongno re jongno Kawang kecing sisa, bahkan ni ka kram kuban mau jumpunya mau sendram, kadai ka major tourist attraction jom kita Thai. But kan kita sibun lada mungkin kelai ka tangkum ka jaka le nyam jokono ka kemudian kerpang. Namar ka gay ka jaka ka ba frequent daki nong jongo pertain la kali sedang kemudian lalaki jongki niam pat ki jajinge di ke India ko ke secular state kadang ban promote gitu bukan ada idea ba kani kendi ke cara mani jongo na di na kata kadau na semoga sinjam jongka dorbar snong kalong kabadai but kalau logical, kalau reasonable, kalau wasyumia, kum kalau hidup menda kampat don keno ke formal representation maka berbasno bahkan pan ya intervention jangka state government. Dah kalau awak kebukum kita ingin session juga. Kumno Pak Raju? Kumno kong. Ale. Kumno ki kam ki jam baro. Hai ki biang lor. Ai creation jong menta ubnai. Hai ta. Ba ukau iu unia. Kong undi ukau plus F, ukau fortified. Ukau 45? Henry ba ukau 45 ba uto ba ai barabor uya pher ayu. Uto ukau ba ai barabor umde ubah. Kong kini ki jingbam ki bangi juba man kasngi ki kta ya ka kot ka khya ka jongi. Menta ngidei ban sngau tu hi ba ke jingbam ki bangi bam ki long ni am ki batei ya kamet ka phat jungi ladang ibam ki jingbam ki bomtei ya kamet ka phat jungi ila ban yo ya ke jingpang dunas nam mat ka jingbria ki kman Henry ba uni ukau 45 don jinga dei kumno yo i ya ke jingtei ya kamet ka phat ka jungi nak jingbam ka bangi bam man la kasngi kum ka iron folic acid vitamin B12 iodine zinc vitamin A bat vitamin D. Namar ke jingduna jongkine ngengat hagi babun ke jajingpa ka sarkar ka persangkat bala banwanra ya ka koj ka khia. Ka FSSAI ka batha bau khau ata kamlu kadut bat ke ompnyang bam. Kidai bandon ya ke jingbam ki bantei ya kamet. Knang baha ka shisngi ngila banyo laipo hadu 100% kini ke jingbam bantei ya kamet. But lai kerteng yaki 45 ila banitu yaki ta ka sharp plus F haki ba uni ujing bam plus F pat ngila ban yo ne ai nang ne kong nagani ka daw ka sarkar kala panmi yaki scheme ICDS MDM PDS ka bha na ka banta upajba ka sarkar mi kala mangker pang ha ka jingi trelang bat kidukan na ka ba kila pha daw khau ba bhatam na ka banta ki khna bat kilong kimi ki ba armen dei na kata daw patang da uni ujat khau ba phatam ban sam shabaro kilong yeng nang ni shakman tang da u khau 45 ba fikran ya ka jing shisha Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya